Schwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pin yuak kloy ki kubor na ke jela. Bun tylli ki Dohkha, kila mynta ke sngi Wah Umiam hak shnong Umktieh Pyllun Ri Bhoi District, hadien bala Suba Ber dawai bi taki Runar. Katei ki jingjia laja next step hak bala lap ki briew shnong baki Dohkha kila hasla Mana liang paidbah kila kemru iaki hynrei thikna mano bala ya Katei kam. Halor Katei ki jingjia naka liang ka KSU Umtkieh Unit pat ke Seng Samla Umktieh Umtkieh Pyllun jor Halor Katei ki jingjia kumba ke seng kala maham naka por ba umbet ban penyap dusmoni ki Dohkha bat kum ke seng kin budien manu bodan ti ha Katei kam bat ladalap kin le dakabating